try Jesus you wanna come chung me badai long ko nang brot u chong u blai badai long ko nang brot u chong u blai Jesus long ko nang brot chong blai shora bayin de la sindra ba khora bayin de la bushun na khadi baro kibaran hau kres Kibatip malajit yakin do swam pisong nong remek perthai namar kidan hau kres Kibanget bom dan syu kaji peram persya yaki namar kidan hau kres Kibanget bala pisong yaki jaga beneng namar kidan hau kres Ngakau di pipinwan sejan jung try Busut bisa kajingka ring bakam met bakas nang ujung try Jesus Pilong kirang ba lingdo kibia kejas yang mencakri lang yung try udan ni kejaka bagi Surabayende Father we love you we worship and adore sing glorify your name Glorified
love you. Jesus, we love you. We worship and adore you. Glorify your name in all the Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the Yes, Lord. Yes, Father. Yes, Jesus. Yes, Holy Spirit. Siamo Gesù che puram begitu kecil roh. Ragi dan ni punya siam yang dia putra. Dan ni punya siam yang Yesus. Wan ko save kaburam. Wan ko save kaburam. Ni play ka kenap putra. Wan ko save kaburam. Yang ini isap tiba jam syutra ni kapur. Yang lain doa yang kejar kan yang try. Hak tak bodoh mensim bakut dan kacing lain doa. Penram yang digisor, pensengap jari yang digisor ke penram yang pi. Amen. Yes. Kan ini kacing yo bentar kacungi. Amen. Kabau kres. Haleluya. Ini belak kemelang ni kapur. Ini kemen mau try lo pen em, try lo sius pa yang ini. Berkelawi kacungi ke kepeneng. Haleluya. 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 Kesipai ke jauh try. Haleluya. Berhasil spa jauh try. Haleluya. Woo. Oh, Jesus. Try ya me. Omni yang ikut mak. Non penne, non si spa. Milong play no piccaggiona. Oh oh. Lei cloud bong children. Non perkela yang ngabe don aja. Nado ki bong children. Shadow bong children. Jesus kono play. Dan pikir benar mereka. Bel, Obania, Bani Panakabor, Bani non mense, ya bertani sancing benem. Hallelujah, singing your my Savior, Redeemer, my Savior, Redeemer, you lifted me from the miry clay, Almighty, forever. I will never be the same, 'cause you came near, from the everlasting, and to the world we live, the Father's only Son. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Nhìn bật tiếng mình lại cái bên mò. Hallelujah. Woo. Woo. Yeroi try. Nông si spa jungi UM. Amen. Nông si spa jungi UM. Hatu figet. Hatu figet. Nông si spa jungi UM. Hallelujah. Hey. Ini lihat kemenang kejung try di kuat. I know you rescued my soul. His blood has covered my sins. I believe. Do you believe? I believe. Oh, my shame is taken away. My pain is healing His name. I believe. Yes, I believe. I believe. Yes, Lord. I'll raise my banner. I'll raise the banner. Oh, my Lord has conquered the grave. My Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. Yes, He lives. Oh, oh, oh. God sebut dengan nga. God sebut dengan nga. Das namus Ismayana. Honengen. Hantogengen. Honengen. Ngarugangen. Jingde Radurashno. Jingde Kianangayo. Honengen. Honengen. Gerako lama. Gerako lama. Sing ya, utrai rata. Nosis bauem. Nosis bauem. Nosis bauem. Nosis bauem. Oh, oh, yeah. Hallelujah. I know You rescued my soul. His blood has covered my sin. I believe. Do you believe? I believe. Yes, Lord, they believe. Yes, Lord. My shame is taken away. My pain is healed in His name. I believe. I believe. So
Jambi kapurang We barat pa. glorify your name, Jesus. Hallelujah. Ngay You're Lord worthy, Jesus. Lord Jesus. Ngay Hallelujah. Lord Father. We celebrate in your name, Ngay Lord Lord Jesus. Father. Hallelujah. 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 Try Jesus. Hallelujah. Try ngay ngo imi pen kemen yang i. Yes, Lord. Nagjinurkat ka jong me. Jesus, try. Try ngila khot karpa da me. Bamila phai ketien. Amen. No long bakentang jong me. Yes, Lord. Yes, Ban Jesus. biong lapendap. Lapendap. Amen. Yes. Ngiyang gibasiyo spa hami try Jesus. Yes, Lord. Yes. Ngiyang gibahok hami try Jesus. Yes. Hami try. Hallelujah. Hami try Jesus. Hallelujah. Try ngay ye jami Jesus. Ngay ye jami try. Afla dap Jesus nei Jesus. Benem seus pa jongas. Hey bara berkat ya kali. Afla dap Jesus. Hey bara berkat ya Yes, Lord. Nong sela nong thanks
Champagne ko bau bol champagne, ban champagne ko bau Yohanes champagne, oh ban champagne ko bau Daniel hagi krem kising champagne, yang ni kajing drum, oh kajing jileo, kalender kajing ya, ban mantep ni kajing ye kajing ni kabapalat kajing tembreo, barang dah aku try pendap yang ini aku try, lagi cik pendap aku boleh baro. For you are glorious and worthy to be praised, the Lamb upon the throne, and you Badai banyo ya bo
lang stop pi ga chang su trai. Ka jing bertaja ka jing jam. Hallelujah. Jesus. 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 Jesus kami la try ka purang ka chong ka jing la try. Kalang lar ka chong me Jesus. Yes, Lord. Kalang lar ka chong me. Yes, Lord. Pila ka chong. Praise the Lord. You wrote you try. Hallelujah. You wrote you try. There are many people sitting back in the dark, Don't you want give re give a shong habadum? and I can't see your beautiful faces. But ngam yo I gidur give a habreo jong. Yes, I can only see that one dark hand out of there. Ngai tang gawe gakti. So please, all of you who are sitting in the dark, will you please arise and come to the light? Nakarpat if give a shong shadien can so Yes. In the name of Jesus, I call you forth from the darkness into the light. Nagagarteng ka jong Jisu nga khot ya fi nagajingdom sa gajing shai. Come on, come on. I think there are a lot of young people there, and I love young people. Come on. Nga khot if gi gun samla nga iet ya fi. Yes. Come on, lovely sisters. Ki kana samla kan the. Only the young men are being obedient, but the young women are also equally obedient. Tang ki kun chen rang ki ko ngo and ki kun kan the. Come Kim on. ko ngo. Come forward. Right up to the front. Sisters, right up to the front. Fila ban wan chuni sha Yeah, kham. don't worry about the back seats. I don't care about the back seats. Wanum pet wanum ngam sko pair if yaki Yes. shuki give a shadien. Thank you. God bless you. Plain kur khu ya fi ko bless you bon. Hallelujah. You wrote you try. How many of you are ready to receive from the Lord? Kan nongo na preng jong fi filong la kloi ban pediang no try. I already told you, it's not me who speaks, but the Lord who speaks to you, his people. Ban ngala ong ba amday mga ba kren shafi and they try ba kren shafi ki brio jong ong. Okay, how many of you are ready for warfare? Ti kan nongo na preng jong fi filong la kloi ya katma ba gan jamat siem. Let me tell you, if I have to come here as a preacher and say, oh, God is going to bless you, God is going to bless the nation of India is going to have a good time. Siya nga niya thu ifila da nga wan hang niya ban ong ba utray un kur khu ya ke India ka rig India kan long ka rig ka babha. I'm the biggest liar in the world. Nganday ka taganong lamler ka bakraw ka pratay. Because the Bible tells us very clearly that the darkness is going to become darker. Namar ka Bible kayo thu shay ba ka jingdom kan nang dom marsha. That is the news of this season. Kata ka di ka khubor jong kani ka ayom menta. That darkness is going to get darker. Baka jingdom ka nang dom marsha. That evil is going to get worse. Bat ka ba snew ka nang kam snew. But Henry, where are the Noahs? hey ki di Noah. Where are the Elijahs? Hey ki Elijah. Where are the Jehus? Hey ki Jehu. Where are they? Hey ki Don. Are they in Christ Tabernacle? Hato ki Don hakabalang Chris. Yes or no? If you're here, say hallelujah. Larapi Don hang ni ong you ro you try. Hallelujah. You ro you try. How many of you are ready to be the light? Kanungo na preng jong fi bilang la kloy ban long ka jing I shai. think that's the word that God gave you through Pastor Daniel today. Nga nget baga di ka ktien ka ba utray wa lang may Pastor Daniel. That God is calling you to be the salt and the light to this generation. Ba ublay u khot ya pi ba pin long ka malu jong ka pertay bat ka jing shai jong ka pertay ha ka ni ka pateng. Salt Ka malu restrains the corruption. ka malu ka jarno e kata ka ba puot. Salt keeps anything from getting spoiled. Kamulo ka penpep kani ka penlong ya kanu ka ban bakanam snew. And light overcomes the darkness. Bat ka jing shai ka job ya ka jing dom. Hallelujah. Ya ro you try. So, how many of you are getting prepared for the warfare? Ti ka nungot na preng jong fi filang la kloy nam ta ka jing ele atma. I already told you the outcome of this war. Ngalada biat hu ya fi ya ka jing mi jong kani ka thma. The outcome is victory. Ka jing mi ka re ka jing job. The outcome is already decided.
ka jing job ladap batai ladap yathu lupa. It was already decided 2,000 years ago on the cross of Calvary. Ladap je rupa ba halom Calvary ka jing job. We are not going to get a new victory, Ong yanam yo shu da ka way pat ka jing job. but we are simply going to establish the victory of Christ on the cross of Hendring Calvary. in shupen scam kata ka jing job ka bau try ula ai halom Calvary. Hallelujah. Yo roi try. Okay, now, if you want to go into warfare Menta lada fi kwa ban let shakat pa and you go without armor, bat pilet klem ki atiar. what will happen? Ke ka ban ja. You will come back as a dead body. Penwan pai ki briu ki bayap. That's the same with spiritual warfare as well. Kata kalong kumju kaya serem haka tma ka bakan jaman sem. When we go into the war, Habang ilet siya ka tma, we must make sure that we have all our armor in place. ngiriban penting kena bangi don ni kita ki atiar ya le haka jengem ka jongi. I'm sure you've heard hundreds of messages about the armor of God. Nga tips kami gana gaway ba fila yo sngo shibon ki kubor sa pang ki atiar ya le. But today, let me quickly make sure that you have every piece of armor in place. Henry haka ni ka jan miet nga kwa ban pen tikna ba fi don ni kini ki atiar haka jengem ka jongfi. In Ephesians chapter 6 verses 10 to 17, Haka shithi siya ki Ephesus kalau nong ka ba Henry Web- berkhat ka ba. where Paul talks about the warfare, Haba upol ukren siya pang ka jeng ya le tma. he also talks about what we need to put in place before we begin the war. Ukuran ru ke ai ke bangi don kam ban bu shwa has bangin bu bet ye shwa bangin let chakatma. And he says in verse 13, Paru ong ha record ke bakat lai. I'm going to read from 13 to 17 so that we can just continue to meditate on these verses. Ngan puli ngan beteng khnang bangin la ban pusani gini record. He says, wherefore take unto you the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand. Stand therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness, your feet shod with the preparation of the gospel of peace, above all taking the shield of faith, wherewith you shall be able to quench all the fiery darts of the wicked, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Nabakumta to pinshim halade ya kata ka jinking atiar ublay baro bapila ban yeng ya le ha kata ka sngi ka basniu but habala dep eki baro ban yeng scam tu yeng pi namar kata balapan po ya la ka singkai da ka jing shisha but balaking ya ka jingda shadam ka hok but balapong juti ha halaki kejat da ka jing lakloi ka gospel ka jing sok nalor baro putet fin da shemya ka ste ka jingya da ka bapila ban penlip iki som ba me ding baro jong ubaman to shemru ya ka da ka jing da khle ka jing penem bat ka wat la moment sim ka balong ka tien ublay. Now, Paul does not question if every Christian is going to face the day of evil or not. Upolum shimkli ka jingkli ba iwe piwe kristan in ya kandu on me ka jing He says all of us are going to face the evil day. uong babaro ngin ya kandu igisni ke basniu. And he says when you face that day of evil, Baruang habafi ya kandu ikataki sni ki basniu. God does not want you to be defeated. He wants you to be able to stand up in the face of evil. Ublay kwa ifi bafin sha job nu kwa ifi bila ban yeng kum kinong job ya kita ya ka jing sniu. So what does he tell you to do? But ke ka ba uong ya fi ban le. He says put on the whole armor of God. Uong bafin pong ya ka jingking atiar baro. Say the whole armor. Ka jingking atiar baro ong. Whole armor. Ka jingking atiar baro. It's not enough if you put on the helmet. Kambiang tang mafin shu pong ya ka jing da khle. It's not enough if you put on the shoes. Kam shu biang mafin shu pong tang ki juti. It's not enough if you put on the belt. Kam shu biang mafin shu dan tang yu jingte. You have Jing to pan have, po. yes, you have to have the entire equipment to be protected. Pidan kam bandon ya ka jingking atiar baro ban long ki bala ya yo ya ka jing ya da. Let me quickly tell you why. Sha ngan ya thu if he would na ka iga daw. Now remember that Paul is talking from his background as a Roman citizen.
kan mau gini ka way ba upol ukran na kata ka jing na kata ka ka ba wan ka jingim jong ka ba wan ukran chapangki sipai rom. So what he is describing here, ka ba u yathu lani ubatay hang ni he is describing with a Roman soldier in mind. u yathu raha ka jing ringkat bat kata ka jing perkhat chapang u sipai rom. Now, the Roman soldiers wore a big frock like us. Menta bafentep kini ki sipai rom ki pongi kini ki sopti. They did not wear pants and shirts. Kim pong ye ki patulun bat ki sopti pong. They did not have army uniforms in those days. Kim dan ye kita ki jan pong jong ki sipai. The soldier had a huge big dress. Ki don bet da ka sopti ka ba he. In the daytime, the air would go in and circulate, and in the desert, he would not feel hot. Haba ki let chaka rish yap kan kinum kim snow kim so thu e ka jing shit na marbale ka be ka le air. At night, he would take his dress and roll it around himself so it would make him warm in the cold climate of the desert. But min miet pada ule akum no u shim ye kata ka sapti but u sop ye la dia knak ba un la ban yo e ka jing saat aku por min miet. They fought in the deserts. They fought in the deserts. Ki akon ha ki rish yap. And the desert has extremes of climates. But harish yap ki don ki ka sun peneng ka long ka ba lesi ka la ban long ka ba kriat but leni ka ba klut ba. And so they had to have a dress like that. But ki don kam ban don kum ye kata ka jan pong. But just imagine a Roman soldier has gone to war. Shipur mudur mafi u sipai rom ulet yele atma. And he's forgotten this belt which will hold his dress together. But ula kumno ula kret no yunu pan po ban te ya ka ban pan po ya ka sapti ka jongo. And he picks out his sword to fight with the enemy. But u shim ya ka wat lam ban ya khon yo nong shon. Now when he picks up the sword, there's a big wind. Haba u shim lani u se ya ka ta wat lam kawan kali air ka bajur. Now what will happen? Ke ka banja. His dress will fly up because there's no belt. Kata ka jan pong jong u kan hair namar ba amdan upan po. His sword will get stuck in his dress. But kata ka wat lam kan sa akut ha ka jan pong jong u. And before he can strike the enemy will cut his neck and walk away. But haswa ba mo u un ya le yo nong shon wa ile kala yo u. You understand? Pisung thu. Okay, now what does Paul call this belt? Ke ka ba Paul ukran u khot yo ni upan po. He says it is the belt of truth. Uang ba ka de upan po ka jing shisha. Why the belt of truth? Balay upan po ka jing shisha. And when he is talking about truth, he is not talking about the truth of the word of God. But about kran ya ka jing shisha kran ya ka jing shisha jo ka tien jo ble. But what he is talking about Henry ke ka ba kran is truthfulness to the word of God. Henry ka ta ka jing long shisha ya ka tien jo ble. In other words, Heki wei pat ki kan tien. be truthful to the word of God that you speak to others. Long shisha ya ka tien ka jo ble ka ba pipi kran ki wei. As a person who's going out to war, Kom mo breu le ni ka breu ki balet ya le atma. if you tell people don't sin, Haba pi ong i ki breu wat le apop. and you yourself sin, But haba ma pi shimat fi le apop. no one is going to listen to you. Anam dan manu ban snap ya pi. More importantly, the devil will be there to harm you. Kampalat lele ubaman undan hangtu undan ban pen mensaw ya fi. Why? Nagay ka daw? You don't have the belt of truthfulness. Namar pem dan ya upan po jong ka jinglong shisha. You tell others obey God, Piong i kiway bakin ko ngo yo blay. but you don't obey your leaders. Nay ma pi shimat fem ko ngo ya kinong ya lam jong pi. The devil knows that you're not in the right place. Ubaman utip ba pem dan ha ka jaka ka baday. I need to tell you one important thing. Ngako ba ni thu ifi ka way ka mat ka badan kam. I've been talking about authority. Hab ngala kren sepang ka ikhtiar. You know when you can use authority? Pitip ha ka bakumno fila ban panan kam ya ka ikhtiar. Only when you come under authority. Letat haba pi ala dia pi wan shwaning kong hapo ka ikhtiar. First God's authority, Ningkong ka ikhtiar ka jong blay. and then the authority of whoever the spiritual leader that God has put over you. But
Hapo ka ikhtiar jong ki nong yalam ki ba kenjaman sim ki ba ublay ubu halor ka jingem jong pi. Remember, it's only when you submit to authority that you can use authority. Kan mau day tang haba pi pendam hapo ka ikhtiar pila ban penan kam ya ki ikhtiar. In the same way, it's only when you practice the truth that you can speak the truth to others. Haka jo ka rukom ru day tat anda pi penan kam pi le ya ka jing shisha pila ban ong ya ka shiki. Okay, so do you understand the belt of truth? Vi smau thu yu pan po ka jing shisha. Right. The second one there. Ka baar. It says the breastplate of righteousness. Wong ya ka jing da shadam ka hok. Okay, verse 14. The breastplate of righteousness. Ka rakhat ka ba khat sao ka de ka jing da shadam ka hok. Okay, now, what does the breastplate protect? Menta ka ba ka ne ka jing da shadam ka yada. Yes? Tell me. Pila ban ya thu ya nga. What does the breastplate protect? Ka ba ka ne ka jing da shadam ka yada. It protects your heart. Ka yada ya ka do not jong pi. Very important place to protect. Ka ne ka jaka ka badan kam tam ban yada. Why? Na ka daw. If someone shoots you in the heart, Ladadan mano ba siat ya pi na ka do no jong pi na ka shadam ka jong pi. your story is over. Ka jim jong pi lakot. Now the Bible tells us, Menta ka Bible ka ya thu. put on the breastplate of righteousness if you don't want Satan to kill you. Pong ya ka jing da shadam ka hok lada phem kwa ba ubam man un penyap ya fi. And when I say kill you, I mean spiritually. Habang ong bun penyap ya fi ka ba mod ha ka ba kan jaman sim. First spiritually, then he will come to the body. Ka baning kong de ka ba kan jaman sim bat kan sabut sa ka hakamet. Remember, you only live as well as your soul lives. Kan mau ba fi kat kumba ka man sim jong fi ka Hallelujah. Ya ro you try. How many of you are understanding what I'm saying? Kanongot na preng jong fi skol thu. You understand what I'm saying? The soul is important. Ka man sim ka long baran kam. Now, unfortunately, we all have a lot of righteousness that we think is the righteousness God is talking about. Ka basmong si ka long bangidan sibon kata ka hok ka bangingi sngo ba uday ka de ka hok ka ba ublay ukran. We say, because I pray, Niyong namar bangingi duway. because, I do this for God, Niyong namar bangi le e ka niya nakabanta jong u. because I do all these sacrifices in my life. Niyong man namar bangi le kinikijing kinya haka jingem ka jong i. That's why God is blessing me. Nakata ka daw ublay kur kuyengi. Maybe you're a very good person. Le asif la banday ubriyo ubabha. Maybe you're very faithful to God. Nandi fidei bayay ne ba how try. But let me tell you one thing. Nay siya ay nga niya thuwa gani ka way. Put your faithfulness on one side. Bu sharod e kata ka jingay ne jong fi. On the other side, Haka way pat the faithfulness of Jesus, e ka jingay ne ka jong Jisu. the righteousness of Jesus. Ka hok ka jong Jisu. Which is greater? Kay ka ba kam kraw. Yours or the righteousness of Jesus? Ka jong pila ne ka hok ka jong Jisu. Can you ever live up to the righteousness of Jesus? Hatu pilaan man siya kata ka hok ka jong Jisu. Never. Dalay-lero So the best thing to do is ka babhatam ka bingiri banle. to take 2 Corinthians 5:21 and to confess it. Ka de bingin shim ar korin san ar paway ka de bingin playa ka. What does it say? Ka ongkum no? Jesus was made sin with my sinfulness so that I might become righteous with the righteousness of God. Lapanlong pop, daka pop, lapanlong pop yo Jisu daka Jesus was made sin lapanlong pop yo Jisu with my sinfulness daka jinglong pop jonga so that I might be made righteous kanang baon panlong hok ya nga with the righteousness of God. daka hok ka jong blay. Okay? So Jesus took your sin on the cross Tiu Jisu ushim ya ki pop jong pi halor ka ding fna. and he gave you his righteousness. But ushim u aya ka hok ka jong u shapi. Now how do you receive this righteousness? Kumno ba pinyo opediang ya gani ka hok? Do you have to do anything to receive this righteousness? Hata piran kam man le banyo ya gani ka hok? There is only one thing you need to do. Piran tang ka way ka ba piran kam man le. Have faith in the sacrifice of Jesus for you. Don ka jingyet haka jingknya ka jong Jisu nakabanta jong fi. How many of you believe Jesus died for your sins? Kanongot pingyet ba Jisu yap namar ki pop jong fi. How many of you believe that he was buried?
Kanong na preng jong fi finget bala tap yo. How many of you believe that he rose again on the third day Kanong na preng jong fi finget ba ulami ipat hagasngi ka balay. to make you righteous? Man pelong ya fi ki ba hok. Do you believe that? Hatu finget. Now you have the righteousness of Christ. Man ta fi don ya ka hok ka jong Chris. Next time you stand against the devil, Hakawe lada pi haban yeng persya yu setan. don't tell the devil, devil, I pray 5 hours every day so you can't stand against me. Wana mong yu banganga duai san kenta shisngi memla ban yeng persya ya nga. Don't tell the devil, I give tithe to the church faithfully so you can't touch my finances. Wana mong yu banganga de ki ba ay gawe na ka ba sipaw nga yai ni hang ta memla ban kta ya nga. Don't tell the devil, I fast and pray every week so you can't touch me. Wana mong yu banganga sha jenget man ka teo memla ban kta ya nga. All these things are very good things, please do them. Kini ki baro kilong ki ba day ki ba bahas ngumale ya ka. But don't stand on the benefits of those things that you do. Henry wat nom yeng ha kata ka jingmi jong ka ka ba pi le. Those are your works because you have been made righteous. Kitu ki hok ki jingle jong fi na mala penlong hok epi. Those are the works you must do because Christ has given you his righteousness. Kitu ki ba fi haban le na marba utrai u Kristula aya fi ka hok. But when you stand on the righteousness of Christ. Henry ha ba pi yeng ha ka hok ka jong Chris. Hallelujah. You right try. Because if you tell God, Father, I fasted and prayed for 10 days and the devil still attacked me. Henry la da pi ong ko pa nga sha jinget chipos ngi ba ubaman udang ya le hi nga. The devil will stand there and say, Ubaman un yeng madonong. yes, Father, he fasted for 10 days. Ho yu sha jinget chipos ngi. But on the 8th day, he was feeling very tired. Henry ha ka sngi ka ba prau la that. So instead of praying, he went to sleep. But kumta ha ka jaka ka ba undwai ula yo athia. So that is not fasting and prayer, that is starving. Ti kumta ka ta kamde ka jing sha jinget ba ka jing dwai Henry ka dei tang ba shusha ya ka bam. Remember, you can be very good. Kan mau fila ban long ki ba bah. But the devil will always find mistakes with your goodness. Henry ubaman un la ba ban wa de ka jing duna ba ya ka jing bah jong fi. What certificate did God give to Job? Ke kata ka jinget hu ka ba bah ka ba ublei uong u ai shujo. He's a perfect man. Uri ubreu ba janai. He's a righteous man. Uri ubreu ba hok. Have you considered my servant Job? Hatu me kpi yo shakri jong au jo. And the devil says, why won't your servant be righteous? Ba ubaman uong balei unom long ubahok. You have given him everything and you protected him. That's why he is faithful to you. O mela ailo de ki baro ban mi adayo na kata ka daw yai ne bat me. Remember, if the devil could point out mistakes in a man that God called perfect, Kan mau la da ubam man ula aban kedau ya ki jing duna ha ubreu ba ublei u khot ye u ba ulong u ba janai. how many hundreds of mistakes he can find in your life and mine? Kanongut de kanu spa ki jing duna ula aban shama ka jing jong fi ba jonga. Don't stand on your own righteousness. Wanom yang ha ka hok. When he comes against you, Ha ba wan persya ya pi. you tell him, Satan, yes, I may be wrong, I may be weak, I may be a failure. Ho ong yu satan ngalong u batlot ngalong ka batlot ngalong ka ba syaram. But I am not standing in my strength. Handai ngam yang ha ka bor la de. I'm standing in the righteousness that God the Father gave to me through Jesus Christ. Ngayang ha ka hok ka ba ublei ku pau ai hangaling ba Christ Jesus. Now, if you can find any fault with that righteousness, okay. Lara menang shem hi ka no ka jing duna bat kata ka hok. Hallelujah. Biang. Can he find fault with the righteousness of Jesus? Hatu ula ne aman shem ka no ka ba jing duna ha ka hok ka jo Jesus. It is the most complete and perfect righteousness ever. Kare ka hok ka ba janai ka ba pura shirap am chukot. Hallelujah. Yaro I try. Hallelujah. Yaro I try. Now, Menta the third ka balai part of the equipment there. ka benta ka balai jong ki atiar hang ne. The shoes of the preparation of the gospel. Ka jing la kloy ki chuti ka jing long la kloy ka gospel. What does that mean? Kamot ayu. You know, when people fight on the borders of a nation, Habaki breu the ki army, when the army fights on the borders of a nation, habaki shipai ki leatma ha ki jaka pot jong kanu ka ri. at night the soldiers will not remove their uniforms. Hakapor man miet ki shipai ki nom law ye ki jan pong jong ki. When they sleep,
Habaki kitia They will sleep with their full uniform kintia rengka bagi kita kijan sipai jongki. and with their guns by their sides. Bat ru ka suloi liang jongki. Their shoes will always be on their feet. Kijuti jongki ken don bet haki kijat jongki barabor. Only the laces will be slightly loosened. Lese tang uksai telai ulap uksai juti ulap ban chu laj malumala. Why? Nakai gadau. Suppose the enemy strikes suddenly at night when no one expects it. Rakumno unong shun uwan ban kta ban hiar thma hakapor ka bakim poi perkhat. What will the soldier do? Kei ka bakin ki sipai ken le. He will jump up from bed, he will tighten his laces and he'll jump out to attack Un the ken thi enemy. na ka jingthia un te ki sai juti jong u bat un mare shabar ban ya khon yu. How many of you are soldiers of Christ? Kei kanongot na preng jong fi filong kita ki sipai ki jong. How many of you are getting prepared for the warfare? Kanongot filong lakre na kamenta ka ni ka jingel. Remember, you have to have the shoes of the preparation of the gospel. Kan mau pidan kam bandon ni kita ki jinglong lokloi ki juti jong ka jinglong lokloi ka gospel. What does that mean? Kei ka jingmot jong ka. You go to a supermarket, Kila ban let chayo. you're buying something, there is a lady next to you, Pithiet doni wei kan the hajan jong fi. and she has tears in her eyes. Dai long kme idon ringkat bagi umat. You should ask her, what's wrong? Pila ban kili ya i ke ka baja. Remember that today people are looking more for comfort than for anything else. Kan mau menta ki breu ki wat ya kata ka jing sok ha ka bashapo ban ya ki baro. Last month we were in Sri Lanka. Mensyam benai ni don hapo Sri Lanka. We went to visit a doctor's family. Ngilet ban jungo ya ka wei ka longyeng ka jong wei doctor. He is one of the senior men in his church. He is the elder of the church. Ude rangba rangba ba ka balang ka jong. And a very famous doctor as well. Bat kum jo ru ude doctor pau nam. His grandson had a demonic attack. Bat ukun ksiu jong uyo pangsoi. And lots of people prayed, nothing happened. Habaki breu ki dwai amdan ke ka baja. So she reached out in desperation and she said, when you come to Sri Lanka, can you please come to my house? Kumtag lekirpat yang alar fi poi shapo Sri Lanka sngo bahaban wan ching jingi. So we went to their house Kumtag ilet ching jongki. and we prayed for the boy. Ni dwai ude ukana. Now he's a very young boy. Ude ukana udang kam red. And if we pray for him and the spirit starts to manifest very violently, Barhabang ni dwai u bigi men sem maman ki sedang ban mi pau hangta. that child will even get more affected. Utau kana unang kanang kata sesu ya u. So we bound the spirit, Kumtag ni lakhom yu ne umen sem. we anointed him, Ni pensle ya u. and we declared over him that God has taken the victory. Bat ni pen bana ba uthwai ula ai u ka jingjam. That was not the most important thing. Kata kam semdei ka badan ka bakongsan. After that, we sat and had dinner with the family. Harian kata ngela syong bat ngela bamja bat kata kalong ye. By the time my daughter and her friend who had gone out came back to pick us up. Harian kata ngi kilawan shaw yang abadi kun janga. And immediately they said, ask your daughter to come in also. Bat kila ong ikun janga ong ikun jong fi bon shaw fi ban rong lang shi. My daughter came in and she saw a guitar, she picked it up and she started strumming the guitar. Bat ikun janga ila shem ila rong ila shem ka gitar bila sedang bantem. So they said, why don't you sing a song? Bat yong beli film ruai ka jing ruai. So we sat and sang some songs and we began to worship the Lord. Kum ta ngela syong ban ngela ruai bingila sedang ban mani yo ruai. And they said, pray for the family. Bat kila ong duai ya ka ni kalong yeng. So we prayed for the family. Kum ta ngi duai ya kalong yeng. We spent about 20 minutes praying for the boy. Ngi pelut kumba arpau minute ban duai yo ne khana. But we spent over 2.5 hours with that family. Ban ringi pelut kumba ar kenta shiteng bat kani ka family. And after I prayed for the entire family, Bat hadin bangila duai ya kani kalong yeng. the doctor started to pray for us. Utau doktor sedang banduai pat yangi. And you know what he said? Bat ke ega bau ong fitip. He said, thank you, Lord, for sending your children to us. Wong try kublai shibun ba me pha ya ki khon jong me shanga. He said, thank you that they brought back joy to our lives. Wong kublai shibun try ba ki wan ra pat ya ka jing kemen ha ka do no jonga. He said, we were so depressed. Wong mangingi snow si ero kata-kata. We were so lost without hope. Nilong ki bla do jing kermen. But thank you for the encouragement that this family has brought to us.
Kublai shibun kata ka jing ai men siam ka bagani ka long yeng kala ai shangi. Remember today, more than the power that people want to see, they want the comfort. Menta kan mau akini ki sngi ka ba menta ki breu ki wat ya kata ka jing sok jing tngian ha ka do nuot bani ki barwa. So probably when you see someone outside in distress, please go and ask them, what is troubling you? Kumta la da fio anu ki ba mat ka jing yale sngo ba ha ba le kli ki ka ba jabat fi. Can I help you in some way? Hatong ala ne man yarap ya fi ha kano ka benta. And probably they will share their problems with you. But let's say kila ban yat hu kata ka jing jong ki bat fi. Especially women very easily break down and they will tell you all their problems. Ki kilong kami kham tam kin la ban luet ka do nuot but kin yat hu wat ki ka jing jong ki. Now after listening to all their problems, But hadien ba kila yo sngo kata ki jing baro. don't say, okay, come with me on Sunday, I will take you to church. Wanam ong pat ki wan no sngi ublay nga niala me fi sing. I will introduce you to one of our pastors. They will pray for you and you will be set free. Ngan penit hu ifi iwe ni ki pastor jongi ken dwai naman ta jong fi but pin yo alat. Don't say that. Wanam ong kumta. You know why? Fitit balay. Sunday may never come in that person's life. Kaski utrai kala banam wan ha ka jing jong ki jong tai breu. Give them the gospel immediately. Ai ki ka gospel what? Give them the word of God immediately. Ai ki ka ktien ka jong ublay what? Pray with them. Dwai ringkat bat ki. And then tell them, come to church on Sunday. Kumta but sa ong ki wan just sing ha ka ski ublay. Right, Pastor? That is what should be done. Kata ka ke ke bangi day ban. That is your shoes of the preparation of the gospel. Kata ka day ka jing ka shuti jong ka jing lang lakloy ka gospel. It's not just the pastor's responsibility to go and tell people the gospel. Kam day tang kata ka jingket clear jong ki pastor ba kin ban ay ka gospel. The apostle Paul says, preach the gospel in season and out of season. Apostle Paul ong yalap ka gospel ha ba day por but habam day por. Whenever you get the opportunity, share the gospel with people. Ha kuno ka por ka ba fiyo ka lat yat hu sam ka gospel but kibreo. There are so many people who don't have peace in the world. Don chibun kibreo bam nyo ka jingsuk. Give them the peace of God. Ay ki ka jingsuk ka joblay. And they'll come automatically with you to church. But dalade hi kin wan saying mania. Hallelujah. Roi try. Remember, it's not the shepherd's responsibility to birth new sheep. Kan mau bakam day ka jingket clear jong unang aplang brot ban pen khalang brot. The shepherd's responsibility is to feed you well. Henry ka jingket clear ka jong unang aplang brot kalong man basa bhai fi. And what is it? What is your responsibility? But ka ka jingket clear jong fi. Give birth to the lambs. Pen kaya ki khon lang brot. Birth new souls into the church. Pen kaya ki men sim ki bathamai ha kabalang. Hallelujah. You roi try. If every one of us does this, Lara iwe piwe na preng jong ingile ka ni. within 1 year, Ha ka we ha po shisnam. this church will be 3 times the size it is now. Kani ka balang kanyar lai sha ya ka balong menta. Hallelujah. You roi try. Hallelujah. You roi try. You know, we keep praying and asking God, Lord, increase our boundaries, give us more souls. Ngi ay dwai ban ong try panyar yo po usam jong ka balang ay ngi shibon ki men sim. But many times we don't open our eyes to see the opportunities that God is giving us around us. Kambun sen preng yem play ki khmat bani kita ki kabu ki bo blay The ai saw dong. responsibility is yours, my dear brothers and sisters. Ka jingket clear ka day jong pi ku ki hen men ki para jong a. Hallelujah. You roi try. How many of you are hearing me tonight? Kanong na preng jong fi yo snow yang a ka ni ka jan me. Pastor, every one of them is responsible because the Lord has spoken, not me. Pastor iwe piwe ilong kadan ka jingket clear na marbo try ukuran am day mga. So you have to question them and say, where is your soul for this year? Kumta fin kali ki ka jingket clear jong fi ban kali shanu ki men sim haunu snam. If one person brings 2 souls a year, Lada u iwe iwan ra artli ki men se armut ki men se your church will triple in 1 year. kabalang jong fi kan poi lai sha au hakashisna. Hallelujah. Not Not just the older and the wiser people, Ndai tang ki breu ki bala san mat ki ba start even the young children, henry ki khalong ki khna ru the youth.
ki khana samla. Every one of you can share Jesus with people around you. Iwe piwe ne preng jong fi fila ban sam yu Jisu. That is the shoes of the preparation of the gospel. Kita kata ka deka juti jong ka jing lakloi ya ka gospel. Number 4, Ka basau. it says the shield of faith. Ka deka ka ong ya ka sti jong ka jinget. In verse 16, Ha ka rakhat ka bakhat rio. it says, above all, taking the shield of faith. Ka ong halor baro ba fin shim ya ka sti ka jinget. Now, what is the shield of faith? Menta ka e ka ni ka sti ka jinget. We already have a breastplate. Ngila don nu pa ka jingda shadem ka And ha. we said it's the breastplate of righteousness that comes through faith in Jesus. Yong bakata ka deka jingda shadem ka ha ka bawan ning ba ka jinget how Christ Jisu. So faith has already come into the armor. Kumta kata ka jinget ka ladon lupa ha ka atiar. So why is he talking about faith again? Ti bele ukren biang pat ya ka jinget. What is this faith? Ka e ka ni ka jinget. Now, remember, Paul is talking about the Roman soldier. Kan mau ba upol ukren ya usipay Rom. And the Roman soldier would have a big shield in front of him. But uni usipay Rom undon ya kata ka sti ka ba jrong ba kamat jongu. It would be like a big long door. Kan long I kumba ka long ka wei ka jingkang ka ba jrong ba. And if he lifted it up, Bar ha ba ura ya ka. it would cover him completely. Kan ka ya u nakli ha ka chat. Now, if you want me to translate this into modern terms, Lara pi kwa nga bangan ya thu ngan penpai ka ni shaki kentien ki ba menta. How Shaki many ki of- ba menta? how many of you have seen police who are dealing with riots on TV? Kanong na preng jong fi fiu I kini ki pulet ki ba don ha ka por jong ka jing klumar. Those police will have something like a rectangular piece of, that toughened glass. Ki pulet kin ra ya kini ka balong ka dur. What do you call it? Acrylic. Actually, it's an acrylic board that they have. Kidai ka kata ka tiar ka balong sau dong ka ba jrong It will be transparent, ka balong kum ha ka dur jong ka yet. and they can see on the other side. Pat pila aban yo I shate ka wei pat kaliang. And if you see, only the police in the front line will be having it. But tang ki pulet ki ba ha kamat do kin don ya kata. Why? Nake ka daw. If all of them together hold it up in the front line, Lara baro ko na preng jong ki bat ya kata ki Dar- yang ha kamat. the rioters can throw stones, Lara ki wei ki ba kawang mau ya ki. they can throw tear gas shells, Kila aban kawang I ki bom ki ba pensat kamat. they can throw anything. Kila aban kawang meladi. Kano Wa- konuru. What will happen? Kaya ka banja. It will hit on the shield and it will fall there itself. Kandai ya kata ka jingda ka baha kamat bat kan hap. It will not go beyond the frontline police to the people who are standing behind them. Kinumlet chelendet jong kita ki pulet ki bayang hadien jong kata ka jingda. You understand what I'm saying? The visngol thu eke ka bangong. God wants you to take up the shield of faith. Ublay ukwa ya fi ba fin shim ya kata ka jingda. Jong ka Why? jingit. Why? Nagay ka daw. Because when you go out to warfare, Namar haba pilet siya ka jingya le atma. the enemy will attack your family. Ubaman un kta ya kalong yung jong fi. The enemy will attack your finances. Ula man kta aru ya ka jingyo jingkot jong fi. The enemy will attack your vehicles. Ula man kta ya ka kali ka bapidan. Today, Pastor was talking about someone who was ordained and went out and had an accident, correct? Di pasta idang ya thu mane I pa. Am I right? Did I get that right? Baya ka tingko ka accident. Why? Nagay Why? ka daw. Is he unrighteous? Is he a sinner? Hatu namar ka daw kalong ba ide inong pop. No. Yeah. But the devil knows that he's been ordained, he's going to go out and do the ministry. I want to hurt him in some way. Namar ubaman utip ba ini in sa ya chaprang ban pendep ya ka jing syakri kum tang aku ngan ya le. You understand? Now what must we do? Teke ke bangi de ban le. We must take up the shield of faith Ngide ban shim ya ka jing ka sti ka jing ya. and protect everything that God has given us. Bat ngan ya dai ke barok ka ba ublay ula ai shengi. It may be your vehicles, Kala ban de ki kali ke jong fi. it may be the instruments that you use for your ministry, Nani ki tiar ke ba fi penankam na ka manta ka jing syakri. it may be the people in your family. Kala ban de ki brew ha ka yeng ka jong fi.
Anything that is under your authority, Satan will try to attack. Kawai ka ba don hapo ka ikhtiar ka jong phi ba manu nyele ban kata. When you take up the shield of faith. Hendrai ha ba phi shim ya ka sti ka jingye. Now faith in what? Ka jingye ha ka ai. Faith in the protection that is available to you in the blood of Jesus. Ka jingye ha ka ta ka jingye da ka ba don ha ka snam ka jong Jisu na ka banta jong phi. Hallelujah. Hallelujah. Are you awake? If you're awake, say hallelujah. Why? The blood of Jesus has the power to protect you. When you go out to ministry, say, Lord, I am going to do your work. Everything that I leave behind, and everything that I am taking with me to ministry, I protect it with the precious blood of Jesus. I believe that there is more power in the blood of Jesus than there is in the kingdom of Satan. And so I claim the protection of your blood. Now tell me, can the devil touch you? He can come against you, but he can't harm you. Hallelujah. Right. What is the next thing? It says the helmet of salvation. Verse 17 says, take the helmet of salvation. What is the helmet of salvation? Salvation already is there in my heart. Now how do I put on salvation as a helmet? Remember that the word salvation is not just being saved from your sins. The word salvation means being protected, being saved from evil in every circumstance. Now how will this happen? Turn with me to 1 Thessalonians chapter 5 verse 8. Because Paul explains this helmet of salvation very beautifully there. What does he say there? But let us who are of the day be sober, putting on the breastplate of faith and love, and for a helmet, the hope of salvation. Henry mangi habangi long ki jonga sngi tungin yalong adakar ki bapong ya ka jing ya da shadem jong ka jing yet but ka jing yet but ka jing kermen kum ka jing ya da kli. Now let me ask you a question. Sha engangan kli gini ko be ka jing kli. After you are saved, hadian ba pila yo e ka jing penem? Do all the problems that you had in the world come to an end? Hatu kita ki jing e ki ba fia kendu ha ka perthai ki kot no? Do you never have those problems again? Tell me yes or no. It doesn't come to an end. We continue to have the problems. The very same problem that my unsaved neighbor is having, I have the same problem. Salvation is not the end of all my problems. But what is the difference between my unsaved neighbor and me? My unsaved neighbor does not have any hope. But I have an eternal hope in Jesus that no matter what my circumstance, He will come to save me. He will bring me out of the situation. He will turn my situation. He will bring me into a place of goodness and hope.
Un yalam yanga shaka jaka jong ka jing bha bat ka jing snei jong. Hallelujah. Hope is the anchor that keeps you from being shaken. Ka jing kermen kadai kata u angka ubaya That keeps you from being shaken ubaya da yangi nakaba in chapen ki no yangi. in all the storms of life. Hapdeng ki yong jong ka jingim. In the Old Testament, Haka juta testament ka barim the horns of the altar ki reng jong kanika duan were a symbol of the New Testament hope. kidai ki dak jong kata ka jing kermen ka baha ka testament ka bathamai. If a man went and took hold of that altar, Haba u breu u let ban bat ya kanika ka reng hakata ka duan. those who were following him to kill him could not kill him as long as he was holding on to the horns of the altar. Kita ki babut na den jong u kinomla ban peniap ya u kat budang bat ya kata ka reng hakata ka duan. That is hope. Kata ka ka jing kermen. Many of us have faith, Bo na preng jongi ngi don ya ka jing yet. but we don't have hope. Henrengim don ya ka jing kermen. How many of you believe that God exists? Kadang na preng jong fi finget ba u blai u don. You believe that God exists? Hatu finget. And do you believe that for those who seek Him, He will give His rewards? Ba hatu finget ba kita ki ba wat ya u un ai ya kanong. Yes, Hoi. that is what is faith. That's what the Bible calls faith. Kata ka ki ba ka Bible ka khot ka jinget. Knowing that God is and that He rewards those who diligently seek Him. Ngitip ba ublay ulong ba udon bat u ai nong kita ki ba wat ya u. Oh, yes, I know God is there. Oh ngitip ba ublay udon. Oh, yes, I know that God is powerful to save me out of the situation. Ngitip ba ublay udon ban pelat yang ana kani ka jing ka bang adon. But I don't know if God will save me. Ndai ngam tip pre ublay un pelat ni ya. What does that mean? Ka jing mot jong ka. I have faith, Ngadon ya ka jing but I ya. don't have hope. Ndai ngam don ya ka jing kermen. Faith and hope should work together. Ka jing yet bat ka jing kermen ki ban yat. You should be ringkat. You should be able to say, Pidai ban la ban ong. I know that my God is with me, Ngatip ba ublay udon ringkat bat nga. and I know that He will save me, Bat ngatip ba un penem ya nga. and I'm looking forward to His salvation. Kumta nga kami ilanti ya ka jing penem jongu. Hallelujah. You You know, must you be try. you must be able to say, Pilay ban la ban ong. the enemy cannot destroy me Ubaman unong shon umla dalay liruya man penjot ya nga. because Jesus is in me. Namabu Jisu udon hapo jonga. The hope of salvation is within me. Ka jing kermen jong ka jing penem ka don hapo jonga. Now think about this. Perkat kandiat ya kan ya. How important is hope? Kat no ka blang ka badan kam kani ka jing kermen. If a soldier goes without the breastplate Haba uni usipai ulet kelam kani ka jing da shadam. and someone shoots him in the heart, But don uway pat ubasiat yu na kani ka shadam ka jongu. he will die. Unya basan. So soldier number 1 is dead. Kumta usipai baningkong ulayap. They have brought him to the military hospital Lawan ra yu sa ka hospital. and soldier is laid on bed number 1. Bat lapan tiak yu ha ka jing tiak ka baningkong. Who is this? Way unia. Dead soldier, Usipai balayap. right? Okay, now the second soldier. Usipai baar. He went to war, Ulet yale atma. but instead of getting the bullet in the heart, he got the bullet in the head. Hakajaka nga ba un ansiat yu ha shadam u lasiat yu ha clear. Because he had the breastplate, but he did not have the helmet. Okay? Kamar ba udan ya kani ka jing da shadam. Hena dan ya ka helmet. Now what will happen? Kaya ka banja. If the army unit rushes him to the hospital, Ladaki alam yu siya ka jaka sumar. they do an operation Kinhaban le operation. and they remove the bullet, But kinhaban say yu kuli. the soldier will survive. Uta u sipay un emhi. Now he will survive, but he will be in a coma for some time. Undang em hendray unsa unum laban ki untia unsa ha ka jing tia. He's alive, Ho yu em. but he's in a coma. Henry unum tibriu. You understand me? Piso thu enga. Now, soldier in coma is on bed number 2. Uni u sipay ha u bam tibriu udan ha ka jing tia ka baar. Now tell me the difference between bed number 1 and bed number 2. Ya thu enga ka jing ya pia ha preng ka jing tia ka baning kong bat ka baar. What is the difference between the two of them? Kay ka jing ya pia ha preng kini ar ki jing tia.
One is alive, one is dead. Way udang im le way pat ulayap. But Henry the one who is alive, uta way pat ubadang im. even though he has life in him, Wat lada udon ya ka jing im hapo jangu. because he has that injury in his head, Namar ba udon ya ka jing mong haka clear. he is just as good as a dead man. Uru hi ulong kum uni ubre ubayam. Correct? Hato ka day. He can't get up and fight with anyone. Onum la ban yeng ban yale bat no. He cannot get up and do anything on his own. Onum la ban yeng ban yale dalade. Why? Neke ika He da. has an injury in his head. Nama udon ya ka jing mong haka clear. When you don't have the hope of salvation, Lara mapipim don ya kata ka jing kermen When- jing penim. when you don't put on the helmet of hope, Lara pim de pong ya kata ka jing da clear ka jing kermen. you can have life, Pila abandon ya ka jing em. but the devil will make you as good as a dead person. Hendai ubaman un penlong hi ya pi ubreu ubayap. You will not have the willpower to stand against the devil. Pinam don ya kata ka bon bana ban yeng ya le ya u. You will not have the courage to stand against the devil. Pinam don ya ru ya kata ka jing slor ban yeng persya ya u. He will injure you and wound you to such an extent that you will not stand against him. Wala aban pen men sahaw ya fi ban kata ya fi hadu ba pim la chu ban yeng. Now you understand the importance of the helmet? Pisngau thu men ta ya kata ka jing don kam jo ka jing da clear. Having faith is not enough. Man chu don ya ka jing yet kam pat biang. We must have a living hope in Jesus Christ. Ngiran kam ban don ya ka jing kermen ka ba em how Chris. That no matter how bad my situation, Wat lada ka longkum ka sneu kat no ki jing ya shem jonga. He will bring me out of it. U un penlat yanga nangta. Hallelujah. You ro you try. Many people will come for prayer Bon ki breu ken wan choga jing duai. and they will tell me all their problems. Un ya kin ya thuru yanga ya ki jing e jongki. I will tell them, don't worry, God is able to do great things for you. And I'll tell them my testimony. I'll share many things and I'll pray for them. Ngala ban ya thu eki ban o eki wanam kam lei ngala ban share eki ya thuru eki ya ka testimony ka jonga. And when you pray for them, you know if the power of God is coming down or not. But haba fi duai eki fen small thu ka bor chuble ka 1 am haki. Correct? Ka de. Correct, Pastor? Correct, Pastor? When we pray for people, we know if they are receiving the power of God or not. Habang ni duai ki breu ni small thu ba ki pdiang ni am ya kata ka bor. And I would have felt the presence and the power of God coming down upon them in such a mighty way. Ban nga small thu ya kata ka bor ka ba hiar haki haka ka ba klanya ro kata. So now I'm rejoicing that God has answered our prayers and He's come into that situation. Kumta menta nga small man nga shot ka man ma bleu la jubab ya ka jing duai ka jongki. But you know what they'll do? Pitep ke e ka ba ki ken le. The moment I say Amen, Haka khlemat ka ba nga ong amen. they will say, you know, sister, and they'll start describing their problem right from the beginning. But kin ong fitip nem sister kin sedang melihat hu bihang pat ya ki jing e jongki na bastang. I won't say anything, Ngam ong e ya ki. but in my heart I'll think, there is no hope for you. But haka dono jangan kan chu ang dan jing kermen ya fi. You will not come out of this problem. Pinumi na kani ka jing e. Why? Nak e ka daw. They do not have the hope that will bring them out of their circumstances. Kim dan ya kata ka jing kermen ka ban mi ka ba ka ban mi na kita ka jing e shem jongki. Remember, hope is very, very important. Kan mau ba ka jing kermen ka long ka ba kongsan. If you don't have hope, your faith becomes useless. Larap him dan ya ka jing kermen ka jing e jong fi ka long ka ba le no e. Now, the last equipment there Menta ka atiar ya le ka ba khat do. is the sword of the Spirit. Kadai ka thama ka tien ka jong ka wat lam umen sim. And in Ephesians 6, Paul particularly uses the word rhema for the word of God. But hakani ka lenong upol ukren umot ya kata ka tien ka ba layo sngo ka ba wan na ublay. The word rhema means Ka kentien rema this means the spoken word of God. kadai kata ka kentien ka ba lakren da ublay. Now, many people will tell me, Bon ki breu ken ong yanga. sister, you know, I have a lot of problems at night. Sister fitip ne em nga kandu bon ki jing e hakapor men miet. The devil comes in the night and he troubles me in my dreams. Ubaman uwan hakapor men miet bat upen jenjar pen sosat yang haka jing po sneo. So you know what I do? But pitip ke ga bangangan le. I put the Bible next to my pillow and I go to sleep. Nga shim ya ga Bible bat nga bu ha sen clear bat nga thia.
So I tell them, man ong iki just wait. shu up shpan. Tonight the devil will come Hakan menta kamiat ubaman on one. and he'll dance on your head and he'll dance on your Bible too. But on shot haka kli halor ka kli jong pi but lor ka Bible jong firu. Now they'll get very angry. But ki dom. They'll say, sister, how can you say that? Kinong sister kum no pin note but ong kum kata. As long as the Bible is in the printed form, it is only another book. Kat baka Bible kadang don hakani ka dak hakani ka haka basu haka kod kadai tang It's only a book. kadai tang ka kod But when this word goes into your heart, hendre ha baka ni ka tien galet chika donu jong fi through the Spirit of God, ling bao man sim khoi through the understanding of the word, ling ba kata ka jing shampang ya ka tien ka jong and then you speak it out of your mouth, but hadin ba fi plaro ya ka na ka sentur it becomes a powerful sword ka kalalong ka wat lam ka baklan that cuts the devil down. bala ban mat arliang yu bamman Hallelujah! ya ro you try Hallelujah! ya ro you try Thank God for the printed word of God. ai ngo i blay nam tani ka tien ka bangila ban puli Because the early apostles didn't have the printed word of God. namar ha ki por ke ba man shwa ki apostle kem don yak ni ka tien da kila ban puli ko mangiyo The Jewish people, the Israelites in the Old Testament didn't have the printed word of God. ki khon Israel ru kem don yak ni ka tien ka ba kila ban puli You and I have the printed word of God. henry ngi pat ngi don yak ni ka tien ka bangila ban puli But having this is useless when it's not in your heart. habang isudon ya ka kalong ka bale ano ay ladang yam don ya ka ha ka donot Having this word and reading it without understanding it or paying attention to it is useless. habang isudon ya ka klam ngim puli ya ka ring ka ba ka jing sngow thu kalong ka bale ano ay When you sit with your Bible, haba fi shong bat ka Bible remember you are not sitting with a book. kan ma ba fem shong bat ka kot You are sitting with the person of the Holy Spirit, ne fi shong ring kat bat u mensem u blay who is revealing Jesus Christ the Son to you, u ba pen pau yo jisu khon shapi through whom you are seeing God the Father. ling ba jong u pila ban yo i u pau And when that happens, bat haba kata ka ja you are being transformed into His image. lapan kala dur ya fi shakadur Hallelujah. yo ro you tvai People will tell me, I've read the Bible 10 times, 20 times, 30 times, 40 times. ki brekin ong ya nga puli ka Bible ki pau shipau bat ar pau bat lai pau sien And I look at them and I shake my head. bat nga shupet ki nga shukar nga clear I say, no use. mau ki kamantoy Because you've read the Bible hundreds of times, but you've not understood it. ni wat haba fi puli ka Bible shispa sien ru pen ban film snol thu ya ka Your life doesn't have the victory that you need to have over Satan. ka jing em jong fi kam don ya kata ka jing job ka ba fi dan kam ban yo ban job yu bamman Reading and meditating the Word of God every day is the most important thing that you can do. henry ka ba fi puli bat fi pusan ya ka tien ka job lay man la ka sngi ka di kata kan ka ba kong san tam ka ba fi dan kam ban le ban job yu satan Today, many people get up in the morning, kneel down in their bed, and pray for 10 minutes. menta bun ki bre ki na bathia ki dem kho se wa jing thia bat ki duai shipau minute And then think, I've done my duty towards God. bat ki perkhat bengila pendap ya ka hok hak jong ki hak mat job lay Let me tell you one thing. sha nga ni thu ki ni ka way I don't care whether you pray or not, ngam sngo phe la da fi duai ni em but don't go out of your house without reading the Word of God in the morning. henday wat nom mi na ka yeng jong fi limda fi pule ya ka tien ga job lay Can I say that again? sha nga ni thu ki Don't go out of your house in the morning wat mi na yeng men step without reading the Word of God, klam da pule ya ka tien job lay without hearing the voice of God. klam da yo sngo ya ka tien ga jong lay Because this is what contains what you will need for that day. namar ka ni ka don ni ka e ka ba fi dan kam ban yo nakabanta ka de ka sngi As a soldier of Christ, kom usipai jong Chris if you go out without the rhema, lara philet klam ka rema when you meet the devil, haba phia kendo yo bamman you don't have the sword to cut him down. phim dan ya ka ta ka wat lam ban mat yo During the Corona period, haka por jong ka corona I was reading in the Old Testament. nga puli haka testament ka barem I was reading the history of Israel.
Ngapuli ya ka jingya thu khana jong ki khon Israel. And I remember one day I read in the Bible Ngakan ma wa ka wei ka sngi habang ngapuli ya ka Bible. that towards the end of his life, Siya ka bakot jong ka jingyam jongu. Asa trusted more in the doctors than he trusted in God. Usi masa usanya haki nong sumar jong u banya ka ba usanya ha ublay. King Asa, how many of you have read about King Asa? Kanongot fi laju pulis phang usim asa. Okay, King Asa was a person who was, who walked in God's ways. Uni uri usim ubayat haki lenti ki jong ublay. But at the end of his life, Haka bakot jong ka jingyam jong u pat. he put more trust in the doctors than he put on God. Ubu e ka jing shanya ka ba khambon ha kita ki nong sumar jong u banya ka ba ubu ha ublay. Now, what is there in this verse? Kay ka jingmat ka badan ha kani kirkhad. I didn't know, but it struck me very hard. Ngam smo thu e kata handoi ka kta e nga. So I wrote in my Bible, Kumta nga ruat ha ka Bible. Jehoshaphat trusted in man more than he trusted in God. Nga tho ba u Jehoshaphat ushanya ha ublay. He trusted more in man than he trusted in God. Ushanya khambon ha ki breu bane ka ba ushanya ha ublay. And I wrote below it, Asa trusted in the doctors more than he trusted in God. Nga tho ha po para ba usi masa ushanya khambon ha ginong sumar kum ki doktor bane ka ba ki ushanya ha ublay. 2 weeks later, Arteo hadien I had to go out for prayer. This was COVID period. nga banlet siya ka jing duay ka ka por COVID. We just had little bit of relaxation. Ngirantang giyo ka por ka ba skindiat ka por bangin shisong jathai. This is August 2020. Kani de house benai August arajar arpo. And unfortunately, in the house that I went to for prayer, Ka ba sosi ka long ba ka yeng ka ba ngalet banduay. someone who had come there had COVID, which we didn't know. Don na preng jong ki hangta ki ba don ya ka ba yo ya COVID. Ka So- ba ngimtip. We came back home and I was affected. Ni lawan pai pat ching bat manga ngalayo e kata ka jingpang. Now, I just, for the first few days, I just took whatever medication I had at home and I said, I'm not going to the doctor. Ngala shushim ni ki dawai ngala shudi kat badon bat ngala rai bang adom let kendu let pen i yo doktor. But I'm getting very sick. Hendrai ngala snow shitam. I could not get up and cook. Ngamla ban ki ban shet. I could not do anything. Ngamla ban le ai ru em. To top it all, in the evening, we had a live Bible study on the Hebrews that I was doing. But hakabajan me dele ka don ka Bible study ka banga Julia. So the whole day I'll be lying in bed. Tikum ta barok shisngi ngan shutia hajing tia. 5 o'clock I'll wake up and have a bath. Hakapor san bijing ngan kie bat ngan sum. 7 o'clock is the Bible study. Hakapor nyo baje ka de ka Bible study. I will somehow manage to do the Bible study. Ngan kumlo ngan persyang ban pendap ya kata. I'll prepare the next day's message Ngan penkre ya ka kubon na kamanta ka sngi ka babuot. and I'll come back and go to bed. Kumta ngan wan pai pat bat ngan tia. 1 week passed. Shiteo kalayat. It was Sunday morning. Haka sngi utrai. I got up from bed and went to brush my teeth. Ngalayeng na jing tia bat ngala let ban shut banyat. And as I was brushing my teeth, I started to feel giddy. Bat kat bangarang shut banyat hang tanggal sedang ban king bayong. Now I understood that something was seriously wrong with me. Nga sngo thu hang tahi ba don ke ka ba shitom ka ba jor ha ga met janga. I called out to Pastor. Ngala phone ni pastor. He quickly came and took the brush from my hand, took everything from my hand, took me and made me sit on the sofa. I lawan word bat I la yarap yang abangan tia apa sofa. He brought water and washed my mouth. Iwan ra ka umro kumju bangan kendru ka And he said, lie down. bat ila ong tia. So now I'm lying down. Kumta nga ngala tia. 1 hour later, Hadin shikanta. he woke me up for food. Lakar siyo yang abangan bam jing bam. Again, the same giddiness. Kaju hi kata ka jing bayong clear. And I started to cough violently. Panglasdang ban jor ho jor ba. Now I began to get very scared. Ngasdang ban don kata ka jing shapting. So I called one of my very close family friends who's a doctor. Ngala persyang ban phone ni tay parlok iba jan jangai bari doktor. And I said, Uncle, these are the symptoms I have. Pan ngala ong ita kini kide ki kita ki dak ki bangadon ha kai hakamet janga. He said, please go immediately to the scan center and get yourself scanned.
wang sngo ba fin let ban let pa scan yele de take the COVID test. le ekates So I said, where shall I go? ngalakali siya ngan let Because this is COVID period and it's not easily, you can't easily access the hospitals. namar ngem yo ban mi siya hospital ha ko por And he said, go to this particular center. wang kilet siya kanika jaka I said, okay, uncle, and I put the phone down. tingaong ito ngan let And Pastor Daniel said, where did he tell you to go? ipasa Daniel ikili nga shano yong yefi ban let So I said, he asked me to go to Magnum Scan Center. yong ngaong iba ipa nga bangan net siya po Magnum Scan Center And you know what Pastor Daniel said to me? titip ke ba ipasa Daniel yong nga He said, that's the work of the devil. kata yong kata kadai ka jing tray ka jong baman Because Magnum Scan Center had come on our street just 4 doors away from our house. namar bakata ka jaka ban le scanning ka don tang hamarjan hi mar khabar ki jangi And they were scanning for COVID. but ki le scan ya ki covid And people on our street started to fall sick. but ki babon ki breu ha kata ka jaka sa jangi ki las dang ban yo pang Pastor Daniel also fell sick during that time. ipasa Daniel ru ila yo ka ikempang ha kata ka por So what he had done, ke ba ila le one day he had opened our window, ha ka wei ka sngi ila play ka jing khang yet stretched out his hand and said, ila knere ka khti bat ila ong in Jesus' name, I command that this Magnum Center be closed and removed from here. bat ila hukum ha ka kerteng ka jong jisu ba kata ka center kan do no shisnan kan mi na kata ka jaka That very same week, they closed down the Magnum Center and changed it somewhere else. hakata kata yo hi kila khang ya kata ka jaka bat kila mi no anang ta kila let chawai pat So he's telling me, that's the center I chased out from here. Now the devil wants to take you back there. kata ka jaka ka banga ngala be ngala ngadwai bakan khang manre mentau ba manukwa ban yalam yang sata And then the Holy Spirit reminded me, kom tau man sima khut hi uyat hu upan kan mau yang Asa trusted in the doctors more than he trusted in God. wasa usanya ha kiti ginong sumar khambun bani ka ba usanya ha ublay Now it hit me like a ton of bricks. menta kata kala kta jor yang And I had to ask myself the question, ha ban kili ala di gani ka ba jingkili who do I trust? hanongan bu e ka jing shania Do I trust in the doctors hatongan shania ha ki doctor or do I trust in God? nengan shania ha ublay Thank God for that verse. ai ngo yu blay na kamta kata ka dokhat You know what I decided? fitep ke e ka bacha I love the doctors. nga ie di ki doctor I bless them for the good work they do. nga kar khu ye ki ya ka kam ka ba ki le But in this situation, I'm not going to trust in the doctor. I'm going to trust in God. henrei ha kata ka jing e sham ngam bu e ka jing shania ha ki henrei ha ublay Within the next 7 days, I became perfectly all right and I regained my health. hadin sitio ngala yo e ka jing kwat bat ngala long ka ba klan ka ba shat Hallelujah. If it was not for that word, lam na day ya kata ka ktien I might have gone to the doctor ngala nganjin dala let chow doctor and I don't know if I'll be alive today. bat ngam tikna bangan dang im Because most of the people who went to the hospitals died in the hospitals. namar ki babon ki bre ki balet shaki hospital ki klat ru Very few people came back alive. kam duna ki bre ki ba wan phai pat ki bre ki ba im I am alive because I trusted in the henrei Lord nga and His pat yo word. e ka jingem namar banga yo don ka jing shania how blay Do you understand the importance of the word of God? fisngo thu e ka jing don kam jong ka ktien ka jong Sit with a desire to hear God's voice, shong ringat ba kata ka jing thrang ban yo sngo e ka sur ka jong blay and He will speak to you. but un kren shafi Take the word, shim ya ka ktien because the Bible says faith comes by hearing, namar ka bible ka ong baka jinget ka wanda ka ba yo sngo and hearing comes by the. bat kata ka ba yo sngo What does it come by? ka wan The word of God, na ka ktien ka jong blay the spoken word of God, ya kata ka ktien ka bala kren no ka bala pen mi no jong blay the word that God speaks to you ka ktien ka ba ublay ukren shapi becomes the sword with which you can fight the devil. ka kalalong ka watlam ka ba pila ban ya le ya ubamman Hallelujah. ya ro you try Okay, now menta we have the helmet of salvation,
Ni don ya kata ka jing da kli ka jing penem. We have, Jing da shadem ka hop. we have the belt of truth. Ni don yu pan po jang ka jing shisha. We have the shield of faith. Ni don ru ka sti ka jing yan. We have the shoes of the preparation of the gospel. Ni don ka juti ka jing lakloy ya ka gospel. What do you have for your back? Kaya ka bangi don shadian. What do you have for your back? Kaya ka bangi don nakamanta ka ni ka ba shadian. Tell me. Are you all sleeping? Good night. Let's go home. Tell me, what do you have for your back? Nothing. Ya thua ya nga kaya ka ba fidan nakamanta ka ba shadian jong fi? Kamdan ka ay kamdan na ka kanu kanuru. Why has not God given you anything for your back? Balay uplay shum aya ka ay ru nakamanta ka ni ka ba kalyang ka ba shadian jong fi? There are two reasons. Don tali ki daw. Number one, Kabaning kong I am responsible for my sister's back. nga don ka jingkit kliat naman tayo hinman janga. She cannot see her back, Imla ba ni iya ka ba shadian jong i? but I can see her back. Handoy nga ngala ba ni iya ka ba shadian jong i? And I need to protect her back. Nga don kam ban yadaya ka ba shadian jong i? But you know what's the sad story today? Handoy fitip ka iya ka ba sngosi ay ginigisngi? The very same Christian brother and sister who is supposed to protect my back, Kita ki jo ki hinman ki para ki baday ban yadaya ka ba shadian ka jong i? instead of protecting my back, Haka jaka ba kin yadaya ngina shadian? they are stabbing me in the back. Penban ki dung yangi na shadian. In front of you, they'll say, "Oh, Pastor, there's no one like you. You're a wonderful person." Haka ba pau kila ban ong pasta dan syuk ka mafi video brio ba kodor. But they'll go behind you and say, Handoy shalendat pat kin kren. "Oh, don't listen to him. Wat nam shashkori. It's very bad. Idei brio ba sniu i bamlong. Not a good person. Imde i brio ba baha. Don't listen to him." Wat nam snap i. This is what they're doing. Kani kani kay ka ba kiki. What am I doing? Kay ka ba kiki le? Instead of protecting, Haka jaka ba kiki ni da. I am taking a knife and stabbing them in the back. Nga shim ya ka wat lambat nga dong i kina di. You understand me? So tho e ka ta. The younger generation understands me very well. Kini ki kon samla ki so tho ba nga. Correct? Young people understand me very well. Ki kon samla ki so tho ba ka ta. Because that's what's happening on social media, correct? Mar ka ta kay ka ba ja social media. Talking about pastors, Man kren chapang ki pasta ki nong yalam. talking about people who are doing the ministry, Man kren chapang ki breu ki ba. talking bad Ganyan ka things siyang about sakli. their fellow Christian brothers and sisters. Man kren sneo chapang ki breu ki ba yet ki jong try. What are we doing? Kay ka bang ingile. Remember, our enemy is not outside. Kan ma ba ki breu ki nong shon jong i kem dai shabar. Remember, our enemy is not outside. Kan ma ba ki nong shon jong i kem dai shabar. The enemy is right within. Hanoi ki dai hang ni. It is within the Christian brothers and sisters. Hapadeng jong ki Kristan. And that is the most dangerous thing. Kata ka dai ka ba man saujer. Because today morning we read that a kingdom divided against itself cannot stand. Namar ba maneng idang sngo ngiyo puli ngiyo ay ka jing hikay ba ka hima ka bayali persya para makikinomla ban yeng. Please turn to the brother or sister next to you. Sababan pai si hinman ni para. Put a hand over them and say, "I am here. Ong i ngadon hajan jong fi. I'm here to protect your back. Ngadon hang ne ban ya dai fi na shadien. I will protect you, don't worry." Ngadon hang ne ban ya dai fi na shadien. And remember, God sees you today. Kan mau bu blai wi i fi menta. He sees your heart as you say this today. Wi i fi haba fikran ya kan ne menta. You are responsible not only for the brother or sister who's sitting beside you today, Pirane ka jing kit kli am dai tangi tu ba shong marjan ya fi. but you are responsible for every one of these brothers and sisters who are in this congregation today. Hendrai fi don ya ka jing kit kli am tai wei pi wei ba shong ka ni ka chaka. Protect their backs. Sumar ya ki ya ka Maybe- ba shadien. Maybe there's something wrong with their lives. Lesya don kano ka ba bakla ka jingem ka jongki. Before you go and tell the world, Shwa ba fin leit ban ya thu ya ka perthai. go down on your knees.
Dam ki khosil. Shed tears in God's presence for them. Ya ma khmat jong ublay na kamanta jong ki. Say, Lord, my brother, my sister is going astray. Father, protect them. Ong try para jonga ki hinmen jonga ki sakma yada sumare ki. Father, they're sinning. Please protect them. Kopa ki ngam hakapap yada ki. Save them from their sin, Lord. Pelat ki na kapap try. If the heart of Jesus was not broken for you and me, we would not be sitting here. Lada ka dono jong fi kampat na kamta ki we yunum dan man ngende man shangan dia. If Jesus, being the most righteous person in this earth, had not given himself for you and me, Laro Jisu balong bahak ta makapertayo maay la ka jingem na kamta jong. we would not be sitting here. Nginginum dan bumia. I always tell people, Ngong ya kani ikibreo. when you point one finger at others, Lada pipi kadaw ya kaktish ki we. remember there are 3 fingers pointing back at you. Kan mau bikiran lai tali pat ki siyempre akti ki ba kadaw pat shapi. If you accuse another person of one thing, Lada fifi mudoy yo ya ibe ibreo shapang kawe. there are probably 3 things that God can stand and accuse you of. Kan don pan